nga nga si ong tang kan gowe mo nga si ong tang kan gowe para kasi ladangi pen i ya gajing yasun para kasi ladangi ngin yasun ngin pen i ban yara waj lani ngin pen i da kita kisuroi tagi jing yasiat kani gam dei ga baba kamdei ka babha ba para kasi ngin perngem da kita jing siat ngin yashim nya gajing em para kasi ngimla su ban em ta tip kumno ka e ga ban jama ide tang si para kasi ke barit ba ki barit pa ki em tang hai jaka i barit ka mekhlaya jongi ka dei tang gari ka barit ki kasi jongi ka no e gindan ngimla su ban ya smuthu jingmot nya berngem bangin ya siat uwei ya gitu gi priu gi basim kabu ya kane nga ong ba gitu gide gi priu ki babakla ki ba penon kam ya kata ka high level pi phim dei ki high level pi dei ki kwa level hapo mekhlaya jongi om padon high level menurut ban ong bang ide ki high level lada pi kwa ban long high level to wan se ban ngi wan ha ka jaka jongi se pen i se ka perthei lada pi wan ha ka jaka jongi pilong pidon ha ka position jongi pila ban dei kita ki high level wat la kata ro ngi ngimpat ong bangi de ki high level lada ngi ngit keren bangi ngi de ki high level ha kata ka por tip kari khasi jongi kan le ayu kan le kamno pat ya pi pat kita ki bakam high level nga ong ba kide ki kwa level nai pen ibor prakasi ya imsuk ya imsan bat wanra ya ka jingsuk kumba ki we ki seng ki kwa ban wanra ya ka jingsuk le kata kurkom wanra ya ka jingsuk hapo ri kasi pine shuno para ri kasi te bat ki we li pine le kamno pa udah khar un yo kabu ki we ki jaj ben ri kin yo kabu tang para kasi ngimla su ban yesong thu jingmot tibat kiwe pat kumno bengin le nga ong ye gitu gibriu ki ba pinan kam ya ka kerteng ban sim kabu ha ka kerteng jong high level nga kren ye ki pat kasi ba om dei ban don kata ka jing yasun para kasi namar para kasi hi ngidang dei tang gibriu ki ba ret wat ki jantia ki garuru ngidang kam ka jing support lang ngi em magari ka baret ini sunok pramingi te ngin le yu pat ladak wan kiwe ki jinglin shop na kiwe pat kiding ni le komno saya ingin pat saya ingin wat dingerap takada dan kam bangin penduk jak ya kataka kerteng high level tang na kataka high level bangin ipen isuloi ngin ya siak suloi ngin ai dak suloi tapi kwa ban ai suloi te wan pat ni sa ngin hikai pi komno ban siak suloi tugi brio ki badan hagani ka pentas ngobha ban long jai bat ban prakhat bang ide ki khasi ki barit pa bat ba idon hakata kari ka ba tang citro ladangi poy kiwe ki jaka impat long ie ni bagi em sekini ki jaka bat ki khar sene ngilong close ngilong friend ki khar ki puram ngi kumoong mo lada ki thu khana ba udah kharu le ben ta abang yanga te om judan kum kata kita kar kiburom yang kiburom nomor ba kitip ba ladang yang ka position ka basisya om dan balik benyepi telada para kasi ngin ya imno kata kurkom ngin penat suloi ngin ya ayu dak suloi tak kata kalong tang kam kena ka bang imla asu ban mudur para kasi ngakan tu ya gani sepi ba tolong ki baya teli ba tolong ki baya burom iwe ada para kasi idon ka jingi shon ti siya ipat kalaway jong kari jongi siya ingin bu ya kari jongi ya kalaway jong kari jongi banong banyo sngaw kum kata ka jing ong bangan ra dak suloi ngan siat dak suloi ngan sei dak suloi kata kalong ka jing ja ka bas ngsi ba ka bangim la ban pediang ngangawan na phi ya kane dak jing sngaw men sim ban ai jing mut ya phi kum ki parari ki khon jong kari untap ki khon jong kari nyutrap akwa bangin yelong siteli ini bot ya kanuksa lada imei bat ipa jong pi ki hikai galenti ka babha ngide ban im hagata galenti babha omde bangin mi sabar ngin yara waj ngin yara suloi ngin yara pistol ban berngam ki we kata galong galenti babakla im hagata galenti ka babha ka ban yalam mi pi syaka jeng pen im kata galong ji bentoy na batang pi pile ben ki we pi berngam ki we kata pi perkhat ya jeng im jong pi ki sai kan poi ti to tangkat ni ngan put no kublai sibon ni pi baro